Arngut ki Shi Kurim ki bawan pai na nong ba Delhi bat ki basong basa hanong mensong ha kasi ba jong katayo lalap ki bagi long positive ya jimpang COVID-19 kabakenti wi ki jingdon jong kinong pang COVID-19 sya ka saw pusangut baro lang ha kajela kini ki arngut ki dei ki bana nong mensong bat ki basong basa ha Delhi hendrai kilawan sya kanong ba shalong tang ban kha khlung ka Kurim hapo ni grims kini ki arngut ki Shi Kurim kilawan pai na Delhi sya shalong hakalai putri ujemang banwan sa baki mi ki pa bat ki bahiyeng hasem ki basa anong mensong namar kadau baka Kurim kelajan dei por khayi khlung ibakapun yakini Shi Kurim la pensa penkerpang kat kum ki kendon jo sarkar jela ha kabaya ka kenthai namar bakadang pun khun kala syong penkerpang halayeng kat bayu senrang pan la penkerpang yu ha ka quarantine center kabadan hamati keyboard sarkar la penlong ya ka rapid diagnostic test bat ka RT PCR kini berarngut hendrai la syam baka result kalong negatif bat namar kani la sya yu Kurim ban le sa penkerpang langno bat ka Kurim halayeng hendrai dei hakan riu terik jong jeliu u Kurim la yu ek jerho ba ka shipment bat la penket no marmari u sya ka corona care ward jong ka Shillong Civil Hospital bat la shim nong muna ne ka sampel na u ban pha test ni grims kat bau ni ulok udang ap ya ka kai phot kalok ha ka jan miet khandai terek kala su khai khilung halayeng bat ki bayeng asem kila penket no e ka marmar sha negrims ban yo ju sumar hendrai dei ha ka ni ka jan miet hi bala penti kna na ka test bau Kurim ulabet yo kenyang jimpang COVID-19 bat markum tahi sa ka negrims kala le ya ka test ya ka lok jong ni rang ba bat shem ba karu kala bet yo ni kenyang jimpang marsen lap ya kini ki iki baro ka negrims kala shemikila jingyada bat kala hangkar dep shwa ya ka emergency ward ka gynecology ward bat ka labor ward banam sa priang ka jingpang ya kani galong kmi la pentiano ha ka isolation ward bat ka jing sumar menta kadang ya sakmat nakaliang ka sarkar jelaru kala shemikila klenti ban wat ikibrio ki be kendo ikini ki arngut bat kala pha song penkerpang ye ki baro ban pentikna ba kenum long kinong pensapriang ya ka jingpang kajing wan rak jingpang jong kini Shi Kurim kala pendret mensie mi kinong song snong jong kanong mensong namar ka jing syap tieng yo kani ka jingpang ka kelalong ka klam ka ban sapriang ha ka imlang salang ka jing syap tieng kala nang kenton habami saki khubor hamsaya ha ki social media ba pentep badon sa sawut kibrio na nong mensong kibelay bet yo ni khnya jingpang kunthop yo wei ubatre hapo ka wei ka dukan wine store ka badon hadem senyong hendrai yakni ka khubor hamsaya la penti kinara ka sarkar baka dei ka khubor lam ler bat nakaliang ka sarkar kala pha register case ye kibri ka badan ti khnang baka an kan le ka badan kam yo so bodon ku ngata ka jingja hapo ni ka sinong dong song bangi kwa ban pentip gi pai ba ningkong bagi mde ban septing kimde ban septing bagi pai ba basa marjan marpah ni ru kimde ban septing kani ke jingpang gamde ke jingpang ke ong bamla ban pengkoi ni ke jingpang ke bala ban pengkoi makya di tang ni ke jinggerpat ke jongi na kaliang jonga ko memeli jongi jong reng snong ramba snong sekretari snong ke kam snong bangim de ban nyo ben ya kano kano ke yeng ke boyo muta ke jingpang kata bringkong ke message ngi kwa ban pha sepi bagi mi ro seki message bagi ong bah kiri ki brio bami na nomor song mata ke chano sabar la sa nyo ben ni kiru ngam kwa banja kumta kumde ban kumta malegi nyo ben ni ki brio jongi Ido ki bro rumde dong bagi bro nomor song dan aku no Jakarta bon ba ke layo ayo COVID-19 ngimde ben nyobe nyiki ngimde ben don kedo ka stigmatization nde ben stigmatization no kata ga de jinggerpa ka jongi ban mi kwa ban pha kata message ya baro kimde ban sim ban nyobe ya no ru ibayo de jingpang ba de jingpang ke bala bon habaro ko perthai kamdi ba jakla andang song ne jakla angni po ka megalia ka jongi ka ja habaro ko ke perthai bar baro ko ke perthai ki jam ki koj lada khamdan ke dawai do mentaru ki ba ki koi ki kya terus kau ini kok masuk mentah hadin bala don ki bere ba nah ni snong ki yo ini jingpang ka don semua nam ko sarkar makan pelong ni ke area kum ka containment zone kum bakal ale apa sam ya gani baro wi ke jaka ngam kam le containment zone hin ya gani ke yeng ke sem ke bak maki ki yo ni ke jingpang la completely na ka snong la kit kya gani la le ka containment zone ya tang ni ke area hi ini ke jaka ngimla in le ngin ne namar ba bon ke yeng gisem ki beli trail kita yu kambat long ru ka community transmission kamdan kena ru ka bolong kala long ka community spread jadi na ta daw ngim dan kam le containment area ke di baro henre ki su ong ban fikir ki bri baro dan ke jaka ni dong ban fikir bagim dei ban jule pathar tang katai ya ai tang ki bagin long self discipline
ki kubor ki porstat to kumdi kumtai si kuwei pat ki jaka dak bapen mi leng ba gini ki social media oi nagaliang ka chnong ni don ka jiso khiai kata rangi khimi len tiru ba nagaliang jong ka an ke badai ban le ik badon kam ki dei ban le khnang bakum ki ne ki numbu pat ki jing tieng jing sme ki no song snong hi jongi baro pi namar ba habagi nong song snong ki yo sngo ye ke ka ba kim tip daladi ki don ka jing sngo tieng ka jongki hanrei pi de ki wei ki lat ki lenti ki ban pan sngo ki jing sisa kumana galiang jong i doktor long mene ba ka jing sisa hi ka dei bet na galiang jong health department but ka state government nginum dei ban pediang ya kanu ka jing pan pana na ki nu ki lat ki lenti ki ba pathai ya khubor khlem don ka jing sisa na galiang ka dor ba snong no mun song nginong pi ba ka dor ba snong hi ki atre rengkat bat ki asya bat ki nong trei hi jong ka hel ki don ki volunteer do snong ni don ni community center atali kam don kanu ka jing sha stigmatize ginu ki family lani ginu ki long yang hapo snong ka jongi bat ya kata ngi ai khublai ya ki nok song snong ki ba sim khia ka ne te ka jing kwa hi na kaliang ka snong ka jongi ka long ba kumbala ong na kaliang di doktor ba ko ka sngi hap hi ban imlang bat unu khunyang Henry ka baron kam galong bangin menti ni kata health protocol kabala dei bandon bat kanyai don ru nang ni sakmat UMLA ka than bat menteri ka tanat ka kot ka kya uba el hek ha kasi pele jo kata yo ulah hiar yu kejat hanong mensong ban ya kendo ikinong ilam snong rengkat ka jingi don lang u director jong ka health services MI u Dr. Aman War bat kibe ki he jong ka tanat ka kot ka kya Menteri ulah lejru sajan ka yeng sa jong ini Shi Kurim bat ulah ai yegi marba mardi sya kani galong yeng. Uba hek ulah penti kena ha kani kesengi baka sarkar kanam care kot satya ya ka kentot ka basa kini Shi Kurim. Ni itu ka containment zone. Handai kan care kot no swa tang ya ka yeng sa banam dan syu ki barung bami. Hakajo ko por la pentem baka sarkar kla betha ya ka tanat pulit ban thwet iki bri ki ba pen sapriang ya ki khubor hamsaya bat ban thep ru yaki hapo along ki khubor hamsaya ki khubor ki basniu ki bafa lingba ki ki social media ngi dei ban kem yaki ban ai yaki ki jingpen sitom ngimsha ban ne ki ong ki hetho ba ki bre bami nang mesong baro layo jingpang dot ki ong hadu ba hadu ki batle po terpom hadim senyong ki wi jakaro ki layo COVID-19 kam dan mengata ki menen ki phone nga ki ong itu batle po secretariat batle bot CM batle ba ki taru na la tang bale sim bale test yaki bale ya ka contact tracing ya ka taru ki simba layo ya ki jingpang COVID-19 bale ban long panik hadu tata bale ban safety ngi ong ikum gini ki brio ki bapa gini kubor lamler gini kubor ki basniu di ban penistom Nilai keren bahai kan ni, but ila note very seriously yakini ki, eki bajian mar imat ban syukren dekat tin ban syuk ong yaki imat melong syuk, te don kam lu bat kakam, te kakam kabenang ni sekmat i kalong ba, sengau bah wajah spread klebi yaki fake news, namar yok pingat hakarunar.